meghalayapost.news. Runar batab Durkman ni kasingi klehert man da Kawang Petrol Ïaka Ophis Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB kabadan hanong ba Shillong kani kalaja hakapor kumba kadwai siteng hadu kad arbaje mensingi hakapor bakinong tray kiladan halaki kamra tray layathu bakirunar kila Kawang hadu artli petrol bom barhakani ka jingsha thombor ka Jingkhang Ïit jong kamala ka baningkong kala Julor marmar kinong tray ka MSPCB kila pentip sya ki Pulit ki balawan poisya kani ka jaka ban penlong ye ka jing Tohkit barhakate ka jingja shamladan ba mensau lanyo tang ka jingpan jong ka Jingkhang Ïit. Ini meghalayapost.news.